Haga jingle kai Indian Super League hapreng ka Mohun Bagan SG Persia ya ka Bengaluru. Haba pai shek ne jingle kai haga kela step omdon kino ge bala bat pen ki jar. Badai haga kela mit kata haga minit ka ban riu peu nyau. Ka Mohun Bagan SG ka liyo ban tap ya ka gol ka benengkong haga ne jingle kai. Badai leng bagan ne shigol ka Mohun Bagan SG kala khori ka nam job ka ba ar haga ne samoy haga ba galala ban pelim dai weilanot ya ka Bengaluru. Haga jingle kai Serie A hapreng ka Cagliari Persia ya ka AC Milan. Haba pai shek ne jingle kai ka AC Milan galala ban pelim dan lai la ka wei. Bad leng bagan ne jing job ka AC Milan kala kiu piang shek kerdan ka ba ar hakami ya khen point. Hagawai pat ka jingle kai hapreng ka Inter Milan Persia ya ka Sassuolo. Haba pai shek ne jingle kai ka Inter Milan kala mat ya ka namrem hala ying haden bakala syak lem haga Sassuolo da ar la ka wei. Haga jingle kai La Liga hapreng ka Valencia Persia ya ka Real Sociedad. Haba pai shek ne jingle kai ka Real Sociedad kala la ban pelim dai weilanot ya ka Valencia. Baria ka ne shigol jong ka Real Sociedad layo ban tap lengbau Fernandes haga minit ka balai peu ar. Haga wei pat ka jingle kai La Liga hapreng ka Real Madrid Persia ya ka Las Palmas. Haba sedang jong ne jingle kai omdon kino ge bala ban khijar badai shwa ban kod ka kela step kata haga minit ka basau peu san plus lai udias layo ban tap ya ka gol ka beningkong haga ne jingle kai. Bada haga kela mit kata haga minit ka basan peu sau ujeslu layo ban tap ya ka gol ka ba ar na ka menta ka Real Madrid. Badai le bagi ki ar gol ka Real Madrid kala khur ya ka nam job da ar la not. Kejingle kai EFL Cup hapreng ka Liverpool Persia ya ka Leicester City. Haga ne kejingle kai ka Liverpool kala khur ya ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Leicester City da lai la ka wei. Haga jingle kai hapreng ka Chelsea Persia ya ka Brighton. Haga ne jingle kai ka Chelsea kala job dai weilanot. Ya ga ne shigol jong ka Chelsea la yo ban tap haga minit ka basan peu lengbau Jackson. Haga jingle kai hapreng ka Bradford Persia ya ka Arsenal. Haga ne jingle kai ka Arsenal kala job dai weilanot. Bad ya ga ne shigol jong ka Arsenal la yo ban tap tang haga minit ka bapra lengbau Nilsson. Haga wei pat ka jingle kai hapreng ka Newcastle Persia ya ka Manchester City. Haba pai shak ne ka jingle kai jong gini ki artli ki kenhun. Haga kela step ka jingle kai ka long maria khai haga babaro artli ki kenhun ki klemla pat pan khijar. Badai haga kela mit kata haga minit ka basan theulai u player nagari Sweden o Alexander Isak olayo ban tap ya ka gol ka beningkong nagamenta ka Newcastle. Badai le waga ne shigol jong ka Newcastle kirang ile kai jong ka Manchester City ki klemla shu ban sikuliang hadu bukod ka jingle kai aga baga Newcastle kalala ban pelim dai weilanot. Bad gani gade ru ka jing sharem beningkong jong ka Manchester City naki khat santali ki jingle kai ki jongka. Haga jingle kai US Open Cup final hapreng ka kenhun Lionel Messi ka Inter Miami Persia ka Houston Dynamo. Kabare ka kenhun ka balayo ban rateng ya ka US Open Cup. Haba pai shak ne ka jingle kai final ka Inter Miami ka habanile kai klem Lionel Messi namar ka jingman sao ka jongu. Haga kela step jong ka ne ka jingle kai ka Houston Dynamo ka layo bat pen khijar nengkong tang haga minit ka ba ar peu sao lengbau Dorsey. Badai haga minit ka ba lai peu lai lengba ka penalty balakan chat dau basi ka Dynamo ka layo yang ban tap ya ka gol ka ba ar. Bad hadu bukod ka kela step ka Houston Dynamo ka latam da ar lanot. Bad haga kela mit ka jingle kai ka long maria khai Henry Hashwaban kod ka jingle kai kata haga minit ka khandai peu plus ar ka Inter Miami ka layo ban tap ya ka shigol lengba u Martinez. Bad hadu bukod ka jingle kai ka Houston Dynamo kalala ban penlim ya ka Inter Miami haga jingle kai final jong ka US Open Cup da ar ka wei. Bad ka ne ga deiru ka sin ka ba ar nagamenta ka Houston Dynamo bad long ka ladu jong ka US Open Cup.